Mentah kejan miet ngena pas ko khubor ke bedai bat kawi kakam ka bagi pat ba akan ke jela jongi le se kila duna ba ki ba phai khamat chakane kakam wala ke dei ru kakam ka ban pen em ki mati jong long shwa o man shwa kani ke kakam ka bale se kat kum ke jing sngo jongi ka sarkar jela ru ka dei ban phai khamat ban ai ke jing kershan om tang bagi brio ke batrai kene kakam bagi ne bet haka Henry ka ban long ru ke jing pen ne pensa ka dei ti tenrai jong ka jat ben rio ka bri uhnyo trap Nalor kerukom im karyam kebet bat kakup kesem. Kacat beriu kasi kaderu keberus pa haga jenglong tenrai. Wala kiladan kato kat nia kibla sedang banduk no. Na kejengnya buat teneng ya kejong kiwei. Na kita kibajia buat teneng. Kabam ru kadegawei kabah hakini kisi kibamenta. Bonhi kala kam smart bat lemun banya be kejong kiwei. Henry dah kejing don pat ki kato kaningut ki beriau bat ki kenhuan ki badan kata kejing ket kliak ban penek pensa ela kejong kejing long tenrai. Kalong pat kejing kerkui ki long dien ban tip yala kejong ke tenrai. Tang hakane kenong ba shalong klam dadon kam banlet cikita nong kendong. Ka kenhun upisian hakane ka kenti, kalapoi hakawai ka shnong, hakababon ki nong shong shnong ki dai ke bidang im jakpo, tang da ka kam shet ki jingbam khasi ki babon jan. Kam tam kum upu tharo, upu klen, upu maloi, bat ki wei. Ha ka shnong maulai ha ka dong thlong. Ki don kum ba arp santli ki long yeng ki ba em, tang da ka ba shet ki jingbam khasi. Bad hakane ka dong ngilalet rung haka yeng jeng kong Christine melim umlong badu ba job lang nongrang ke badon laingut ki khun ka i gabla penlong yangi bandit rung haka ne ka yeng ka de namar bagani ka long yeng ka em bat kamai tang da ka kam shat jeng bam khasi da ka be trelang baro shikurem rengkat bat ki khun Hakitan nong kendong ki beriu ki becet jengbam tenrai, ki babon hi hadu kini gisni. Yau kau ki dang shudung hi hok thlong, kat kum karukom umen barem. Henry kat nang yat ka porpat, ban kam pendunai ke jengbam por, bat ban kam penstet ka kam. Hakas nong maulai thlong ki babon hi ke lependan kam no ka kor terlihat kau kum balalea ha ka ni ka long yeng. Hadian beladap terlihat ukau hakane ka kor da uwen ki khun chinrang jongane ka longyem. Hai ni isem pat lapen krek ban shat ki jingbam ki babon jan. Kam tamu putharo upu klen bad upu maloi. Hang niru pila ban i babro siyeng ke telun halaki jong ki kam. Ban shat ki jingbam khasi ki babon jat ya ki bangilayo ban ringdor tang ya ki katto katne. Mentala dan kat san snem tam ni.
Hakajing bom don kam tamo bom don kam ikpa te nge persang ban takanya ban iu te ban belai te nge persang no ini kam la jong kan te ngapet nge I kabiang kakam mendei tang yaladi ngiyo ban ai long ban ai kam la mi ki wero nak takadaw iba kabiang te nge persang kan ban ya buat ban ya le lang kan long shwa ban lockdown nge don arngun bayarap kam kan nung iba set putharup set puklen kandi ka kam de gade babun kam nadu I kibala antang ban ya rap kam ngila kila ya rap kam lut kan yang ten rei menta nomor bana den kane ka lockdown ngi klem yo shu ban bu I gitu kinong ya ram nomor ka yo kala thon te menta rungi set khandiat tengi ya tre hin no siyeng kan dong bat ki khun ban ikpa nadu mengisdang ikan di kakam te ngila layo hi kecengirap ngila yo na po DIC sien tengi yo bengin sna yu ini sam te kumju ru MLA barim jongi bala klat no iba founder strong ji ngila yo hi jengirap na iro dei tang yangi baro I ai lut ya baro kinong shet jingbam hamaulai ni hakatu ko portip hi tang nangi nang ni tholong ru ngila palat ya karpusan arpusan yang te sa kiwi syam kenton masar sya kidon kibana nong kuar kidon long kata di tang kibah mau lagi kibun kiwi tengah melaban tip kan no tang hang ni ha dong jong ni ru la palat ya ka arpusan jing sedang jongi ban sim ya kan ni kam kalong tak bengi phaidien ya ka jinglong khasi ka tenrai kan long ban set iki jingbam la jong bat ban pendon kam da ki tiar tenrai kadai kata hi bat ba ki long dien ru nga kwa ba ki kinum penduk kan long kin yai buat dien namar kum ni rungi penhikai ki kun ki ti kenang bakenang hadian habut lada kemio kakam ko ba iu la ken trade ini kam la jong lu kalong ko ba mentoi ka bayarap sibun kan lada ngi smart hi ngi tre hi ya kakam la jong ka pahu phi kakam dang ngin persyang ban tre suki ka yat ka kiu hi kakam te namar kan ni kakam le ndei tang bangi tre tang yela de ka ai kam ki weiru namar ngin numla bangin tre tang da kamet la jong long ni don kam mau buôn chat jingbam khasi ki babun chat te yo hi ken ka kam ka jam ndei bandu jingkan men reyeng hala ki jong ki chat ban trei ban sedang ki kam la jong ki barim ki ban pen em namun ban pen em ya ka jing set ten rai mo
nakaliang jongi Yesu community kan la dak sarkar kapet lam kum yangi kan ailam I jingarap dalam ingin nilong ba kaman ba la dang yom ka jingarap no ngin kampan he ka so ka wai ka kam ngin nang yo ba ngin nang kam penyat sekarang ba kan nang kam kiu kan ba sa ka wai ro kalong ba le yo la da nila ba ngin nang kampan he kanang penne pensa ya kan ka kam ka bangin isiat ka balong ka kam kene kam sat jambam kalong ka badai ka bala yalam bala hikai nadu kimin barim ma bangin ya penne pensa ya da ni ka kam kwa ni angnuat ka Kumalayo snow ne kini shikurim. Le sila don kam sorkar kan itu no ikini kam shat jingbam kasi kum ka wei ne ki kam karkhana. Namarkan longru kum ka jinggen tieu ya ki jingbam tenrai. Bat ka jing penpau perthai ru ka jing ruspa kajat penru kasi ha ka dei ti tenrai. Ada ke sorkar ka ai jing kersya ne kum kini kam bat itu kum ki karkhana ki berit. Klempep ki babon ki sapai khamat kini ka kam kaban long pat ka jing kerkhui ki pateng la pateng ki ban nang wan. Ban tep ban nang bat ban tengkai yala ka jong ka dei ti tenrai. Kermen bagani ko kubor kan pois ke tendong skor jong ki bor bahalor jong ka sorkar Meghalaya. Bat bakan penmentoy bat ai mensiem ya kum kini ki breu ki bedan ka jing iet yala ka jong ka tenrai.